Kad bagi babon kiri hakeleng ke perthai kiting ya ke Amerika. Harai pitip baka Amerika ru kadang don kari kaba keting pha bad kata kalong ke Rusia. Pila ban ong ya ngah ngim ngej pi ya kata. Namar ke Rusia tang ya ke Ukraine ru kamla kahap ban yele hadu laisnem. Ngan su ong ya pi kajing slem ke thama hapden ke Rusia bat ke Ukraine kadon shibun kidaw lada pi perkat palat ye kene gajing bemla ke Rusia ban pendem ye ke Ukraine ngan suang ye pi pidang ken mau ye ke thma ha Afghanistan ha gitu gipor ke Amerika ke yele ye kene ke thma hanrei ka hap ban phet ban i ye kitiar kadon gawe gajing ye keren jong ki arngut bangayok sngeu ha kepor mengadang syongkali. Uwei uang ke Rusia, ka bemla tang ye ke Ukraine. Uwei pat uang ke Amerika pat ka bemla tang ye kile no. Ha gano ke jing ye le, kadon ke jing ye per. Kumtah bangin suang, baka Rusia ka tlot laneka Amerika ka tlot. Tang namar ba Kim Job, kalong ke ke bemla ban pediang. Namar ke Amerika bat ke Rusia. Kidai kita kiri kiba klaintam haki bortma hadu mentaru namar ya kene bun ki ngila saki hagi negi sngi ki badang sudep nganget pidang kenmau ya ke S400 kabala shna napo ri Rusia kumno ka treikam hagane ka operation sindur ka badang sudep hakaba daga jingdon jong kene ka S400 kabashna nari Rusia ka India kalala bantek lakam ya bun bha ki misail ki bala target syapo India. Kumjuru pilayo i kumno gane ka lingsun ka baklain bor jong kari Amerika ka B2 Spirit ka treikam hagane ka thma ka badang sudep hapedeng ke Israel bat ke Iran ha ka bakane kala penhap daunu bom baklain hapo jong ka ketem shna nuklear jong kari Iran. Klem da penslem tungin yok ban yapay no ya ka benta ka badan kam. Bagata kalong kumno ka Rusia kadai ka way na kiri ki baklain bor hagane ka perthai. Bat kadai ka ri ka baka Amerika kadang ting hadu menta. Pila ban ong yenga balay pi ong kumta kumno ka Amerika kan ting. Ngim yo IAA ya kata ka jingting jong ka Amerika. Haga khatsan terik habau Putin ulai kendu yo Trump hapo Alaska kabadan hapo ri Amerika utrom la sei sendan dagata ka B2 Spirit kabadai ka lingsun ka baklain bor jong kari Amerika kane ka jingle jong Trump ka pelang ya ki babun bakin keren ben yo Trump namar ki ong bagane ka jingle jong Trump kalong tik ko mukhanna rit ubasai ya ki tiar yele kai ban pen i sarong hagi parlok khamtam bagadei katiar kabarem dor haga por bagane galing suing kayat na jerong ngi i bau Putin upay ye gane kumbalong mangi habawan ki aeroplane ngi shet pej bat urki artat pila ban ong bagadei ka rukom kumsi bentah katage security na kata kadaw open hair hoy kataru kalong kabadei hanrei ban penherpat ia gane ka B2 Spirit kamlong ka ka bayahap hoy kitu kiway ki fighter jet ki bau penher nakaliang jong ki babun kim ong namar ka day ki fighter jet bat kila ban yada lada don kino ki lingsun ki bawan ban pentut ia gane ka meeting hanrei ka B2 bomber pat kam don jingmut namar ka kam jong ka kane ka day tang ban penhap ye ki bom baklain bor hagano ke jaka basyapo kendau kajing penher ye kane kalong tang kajing pen i khain kadau ko baar ka pen i bau Trump uting yo Putin galong baya ke India unut ban penkiu 100% ke tarif kad baya lede pat hagapor bakut ke meeting bat u Putin utrom uang baga meeting kalong ka bajob klem dan kano kajing rai sange yasiat hagaju ka porru u Putin u penpau da ka basyai hagi pres
baka perthai barok kawai ke yoi baka ta kalong kumne banadu bauneu presiden batmai jong ka Amerika ulawan ha kabor ka khayi ka pateng ha pedeng jong kini ki arteli kiri kala kiu hadu arpeu persen hanre utrom ngi umnut ban ong ai ya kane wala kane ka jing ong jong Putin kalong kumbathat yo tromru hanre bagade ka jing shisha umnut ban ong ai ngin poi no shaki benta ki badon kambha balai utrom uting hadu katne kane yo Putin balai kari Russia kalong kari ka baklainbor kadau ka banengkong ka jinghe jongka bat karukom long kajaka hapo kane kari kumbangi tip baka Russia kadai kari ka bahetam ha ka perthai kata kalong hadu khat nyau million square kilometer kane ka jinghe jonggari Russia kalong baka India kadon kam bandon hadu santeli ai banyarang katbor baka jinghe jongga Russia namar bagala he palat kadon hadu khanriu teli kiri kibayade khaput batka kata khasau teli tangki badon bordar batka ha khendeu bad arteli pat kiri bayajan batka bahap banyai lengba ya kiduriau kibakan thup nadu kiri Asia bad kiri Europe kadon haka ya ki klau kibahe bad kilum kibahe bagi khot ki mountain kadon shibun kimar ki bakordor bala ai da kamariang kidon shibun ki duriau bahap ha ke kontrol jongka bat sakawai tang napo kari Russia kidon hadu khatwei teli kita ki time sun kabumut kajing yaper jongkapor kadba mangi shanepat ngidon tangkawai kata kabangi khot ke Indian Standard Time kane kajing he jongka ka penshitom jingmut yaki weipat banwan hertma kumjuru ka suin beneng lane ka jinglong jong ka mariang hagi babun ki benta kalong ka bae bha ban hertma khamtam yaki weipat kiri ki bamdei ki nong Russia haga porjong Hitler ula persyang banrung lane ban yele ban job yakari Russia hanrei umla namar bakane kari kadon ya kata ke climate kaba maki kisitom jengmut bha kum kinong we kabenta kabaar ka Russia kadai kari kaba klan haki bor sipai ka Russia kadai kari kabadan ya kita ki bor sipai ki ba klan bor ha ka perthai kadai kari kaba bun nuklear tam hapo ka perthai kata kamut bakadang tam ya ki nuklear ki badan hapo ri Amerika kadon ki advance missile system kum ka S-400 kadon kita ki hypersonic weapon kadon ki navy ki air force bat kumju ki sipai narengkeu ki ba kleinbor bat ki babiang ki tiar gitar banyale nadong sedong kadai kari ka ba supply shibun ki tiar yale ne tiar thma shakiwei pat kiri kadon ha ke kerdan ka baar ha ke kam ban supply ye ki tiar yale kumju ru house nem si jar khandai spa anrupwei ka USSR ka bangi tip ke Russia mentah ka tes yo we ubom bagi khot usar bomba ubagi khot ru usim jong ki bom ka jingklan jong ne ka long hadu lai jar lai spa sha yo nuklear bagi penjot ye ka nong ba Hiroshima ka jing bthai jong ne ka long ka jing bthai ka bashir khai tam na pedeng ki jing thau jong ubriu bat sakawai ka Russia ka don ya kata ka dead hand system lane kata ka kti ka balayap ngala sina ka ke video sampai ka balai ka Russia ka biang ki umpniang bat ki gas ka Russia ka dei ka wei na pedeng kiri ki ba penmi shibun ki umpniang bat kata ka bagi khot ka natural gas ha ka ba ka Gazprom bat ka Rosneft ki dei ki ba penmi buntam ya kini ki gas bat ki umpniang ya kane la supply sha Europe bat sha China menshwa hanrai hadin jongga thma Ukraine ka India kawan baar haga jingthit ya ka umpniang kat ba ka gas kadang le shagiri Europe kat kum ka jingkan tho jong ka India bat ka jingle jong kini ki pai sha Europe kalong lengba ki pipeline bat une ubagi khot u Nord Stream ude uwei
na kibapau bakonek na Russia sa Europe lang ba kaduriaw Baltic kane ka benta ka pelong iki babun kiri ban amnutan ya ka Russia kumba ka India ka ong ki ak persya na jrong hanrei ki kambun ki mar bagi tit na Russia ban ya ka ba ki Yarap ya ka Ukraine ka benta ka basaw ka kam hau bat ka bor sayan ka Russia ka dei kari ka banengkong tam ban pha yau kun beriu sya hau kata yau Yuri Gagarin hagas namshi jar khandai spa anrup huai ka kam hau ne space jong ka Russia kam dei ka kam ka bakai hanrei nadu mensyuahi ka la klain bor bha hagane ka lain ka Roscosmos ka dei ka Bayarap ban penyat shibun ki mission haga perthei kumjuru kane ka Roscosmos kalong ka badon kambha na ka benta kane ka International Space Station ne ka ISS kane ka Roscosmos kade ka kanhun space jong gari Russia lada bhikwa mantip company ye kane sa komen kumjuru kalayarap ye kiwei pat kiri hagane ka lain kentubru ye ka India kamtam hagagagan yan mission habun kiliang kane ka kanhun kalong kawei nagi kanhun kibat tebit hagane ka perthei hangni ngisngau tu syai baka jingklain bor jong ka Russia kamlong ka bakai waladangi kmit syasuinru ngisngau tu baka Russia kadei ka wei na kiri ki baklain bor kabasan ka history ru ka yathu yangi baka Russia kadei ka wei na kiri ki bakrau bat baklain bor kadei ka wei na kiri ki bayele hakmadu ye kane ka cool war kalayele bat ka Germany nadu ubnai Jun shijar khandai spa saupuwei hadu ubnai Me shijar khandai spa saupusan bat kala job ye kane ka jing yele lada phikwa ban pej bnia ye kane sapej ha Google satho the Eastern Front ka Russia hagabade bat ka sign kala job ye shibun ki jing mare la kalong ka jing shna nuclear negiter thma nuclear ka kam hau kala yele ki jing yele baper negi proxy war hapdeng ka jing shaker hagi babun kiri hanrei ka yele ban pen klain yelade bat kane ka jing klain kadang ne hadu menta kebenta ka banriu ka jingdan benta jongka bat jikenhun baklain bor jongka perthei ka banengkong ka Russia ka dei ka permanent member jongka UN Security Council ka benta ka baar ka Russia ka dei ka member jongka BRIC kane ka BRIC ka badei ka kenhun bau trom muting bha menta ka badei ka kenhun jongka Brazil Russia India China bat South Africa lada phikwa bantip baleu trom muting ya ka BRIC sa komen ka benta ka balai ka don ka jingya dei parlok ka baklain bha bat ka China bat ka India bat ka Iran bat kiwei pat kiri ki badang kiu bha menta hangning ngau tu syai baka Russia kam dei kari ka baklain tang hagi bor sipai hanrei ka don benta hagi babun kiliang haga bedai bat ka bor bat ka jingklain kumta hadu mentaru ka Russia ka dei kari ka bawan baar haga jingklain bor haga ne ka perthei lada pisngau tenat ye kane ka video sngau bhaban komen lada phikwa ban ai jingmut ai ru sngau bhaban komen khublei shibun ngin sa kendu pat haga wei ka video